Ko mình xem jonga to kerku yau try bat baro kabahana ya ka kerteng ba ko jongo ko mình xem jonga to kerku yau try bat what klet ya ka jinglab ha chung baro long bala kerku ya ka kerteng ka jong try ai ngot yung BLEI wa ai pat hangi such a scene ya ka nikalat ban pensya score ya ka ketin jong ban ai ku BLEI pi baro hai ka kerteng ka jong jisu nang penem baru try jongi ngidwai bau BLEI on kerku yangi lengba ka jing selok nagakatien jongo ngin peteng biang ya ka series ka bangalayo man sedang haga ni ka Sunday ka baladep ya ka bala pensyong nongrem ha kijing hikai kijong apostol Paul ya ki bangi Shem haka shiti jongo siya kinong Galatia haglanong kabaar karkot kabaar paway Galatia ar paway Apostol Paul uong Ngam Pynlehnohei yaga JINGAIEI BLEI Apostol Paul to yaga deka shiti syaki balang gibadon hakataka tan Galatia gibalang giba mauhi layo ban sedang bat ban hikai ba yakin nongrim jong the gospel which is Jesus Christ kin nongrim jong ka JINGAIEI ka jong BLEI Henry kidon kinong hikai bakla kiba pensong to yaki prabangai baga gospel ka jong Jesus Christ kam biang yaka jing penem don kam ban pendep ru yaki jing dawa jong ka hukum don kam ru ban pendep yaki kato ka ni ki jing le niam ki bedai bat ka niam ju nang ba kata ka jing penem kan long ka badap pura Apostol Paul to ikan ka shiti panong yaki prabangai hagiti tan Galatia bakala kenri ano nakijing shisha jong ka gospel of Christ baru to ikan ka shiti dekajing sokya banwan ra biang kasing soto haki ya kata ka JINGAIEI ka jong BLEI Kawana wan siya ka nagapertay. Nakajing wan, Jesus Christ, man siya halor ding na, nakabanta siyang kapertay baro kaway. Hakin ikikantin, kibaw Apostol Paul, why ka nakajing plajingay. Ngam Pynlehnohei, yakajing JINGAIEI BLEI. Apostol Paul kwa banpan siya'y yaki prabangai hakitan Galatia baunyaw kor yaka JINGAIEI ka jong BLEI namakadi ka JINGAIEI BLEI batang makahi kabalong kanong rim jong ka jing soto jongi yakata ka jing pendep yaka jing penem nakabanta ka pertay barokaway tungin penkan mau yaki artili ki sembok berkat yaki bangalayo bani selok halor jong ka deka jingpla jong Apostol Paul Ngam Pynlehnohei ya ka JINGAIEI BLEI Apostol Paul uklem Pynlehnohei ya ka JINGAIEI BLEI kabenta kabaningkong namar kata ka JINGAIEI ka jong BLEI ken kabawan ra ia ka jing penem yangi
Da ka JINGAIEI lapan yangi. Ka JINGAIEI ka bau BLEI yangi. Da ka jing yap u Jesu halor ding pna ban ma gipop jongi. Kata kalong ka nongrim jong ka jing jongi. Deki kamba ba. Deki jing le niam ki jongi. Mreda ka JINGAIEI lapan yangi. Kata arpat kesembok berkat kebangin liok banyak selok. Ngam Pynlehnohei ya ka JINGAIEI BLEI. Namar kata ka JINGAIEI BLEI ka tau tamai yangi. Jesu wan ra ka yangi. Ya kata ka jingim ka batamai. Wewe barok bedon hau kuris ulong jing tau batamai. Ka JINGAIEI BLEI ka tau tamai yangi. Mentapat saar teli kisembok berkat bangin pelik jemut. Ngam Pynlehnohei ya ka JINGAIEI BLEI ka benta ka beningkong ka bangin ya selok haga dengan por kalong. Ka JINGAIEI BLEI ka penyo hangi ya kata kalat bangin long kinong ya trelem badu BLEI. Ka JINGAIEI ka jong BLEI ka baayangi ya kabakom katakalan kay Apostol Paul don ni kani ka jing soto ka syai kedar baka JINGAIEI ka jong BLEI ka perlong yangi kita kinong ya trelem badu BLEI to siya kinong koren ya kani ka jing sisa bangilong kinong ya trelem badu BLEI kadai ke aka ka ba crowd da sisa bamangi kinong pop ki ba jot ki ba rem kita ke jing tau ke jong BLEI ki bala pensniu durno ya kata ka dur ke jong BLEI hangi henrei da ka JINGAIEI da ka jing yap u Jesu halor ding na la perlong yangi kita ken kinayo benta banyak trelem batu BLEI kalong ke aka ba kodor ba BLEI alam wanra diki angel na beneng man pendep ika kam jongu haga dika slaperte kabalang ya ka ba Jesu lasdang kadai ka kenun ka jong ki angel na beneng nrei jonga jong pi kita ke bala suspa ke jong try Jesu bangiyo bentaken banya trelam haga kam ke jong try lakot yangi ya ka bangin yo ya ka bakum kata ke jingyo benta ban ya tre lang batu BLEI ban ya tre lem batu BLEI belum nyerap yangi bangin soto syai kedar daka jingla ka jinglong ka jong ni nai daka JINGAIEI jong BLEI la ai hangi ya kata kalat bangin ya trelang batu BLEI tongin shim ya ka JINGAIEI BLEI daka jing soto kalong tang makahi kalat ka ai hangi ya ka bakum kata ka jingyo benta ban long kinong ya trilem gijong BLEI ngam Pynlehnohei ya ka JINGAIEI BLEI namar ka penyo haga ka penyo hagi ya kata kalat ban long kinong ya trilem badu BLEI ka benta ka ba arpat ngam Pynlehnohei ya ka JINGAIEI BLEI namar ka JINGAIEI BLEI ka penla yangi ban pendek ya kata ka kam jong ka jing syakri na ka benta jong BLEI ka jing penla ban syakri kawan da ka JINGAIEI BLEI
Ndai setia deka bor breu mangila ban pendep ika jing syakri kabau breu khot yangi ban pendep Apostol Paul so to syai badai ka jing ai ka jong BLEI kabau penla yu ya ka ban pendep ya kata ka mission beneng kabala ai hu ban pendep naduk kelenti Damaskus adin maulamat ya kata ka jing ai ka jong BLEI haka jing im jong so to syai kena bala pelak yu palong utau apostol syabar jong ka long ying jong ki jiu syakita ki mangitip haka testament ka tmai kom ki gentle kada kata ken ka jing ai ka jong BLEI ka ba pelong yu ban pendep ya kata ka jingkot ka jong BLEI bang long ka jingkerku ya ki gentle kani kalong ka bau apostol so to shaikda bam dai de ka jing la jong dai de ka jing tbit jong ngim la ban len ya ki bau apostol Paul udon haka jing im jong ki jing la jong ki jing tbit ki jong Henry haka jing dai bat ka jing syakri yo try semua to shaikda pakai ka jing ai ka jong BLEI batang makahi kain kaba pelak yu ban pendep ya kata ka mission beneng ko ki prabangai kapan kan mau yang such a sempat lembaga negara series ya kata ka jing ai kaba pela ka jong BLEI ngiai ruai ya kata ka jing pela jong ka jing ai BLEI nama ka dia kata ka jing ai ka jong BLEI ko ki prabangai kaba pela yang ban pendep ya ka jing khot ka jong BLEI laka kanu laka juat kanu lagi ya kendu ya kitma ki bawan bantur kanu haka jingim tongin tip ka jing ai ka jong BLEI kadap biang yangi ya ka bangin pendep ya kata ka jing khot jong BLEI ya kata ka jing syakri ya ka kam ka jong BLEI kidon ki kep kidon ki por ka jing im jongi ka bangin snow ko bangin la show ban pendep ya kata ka jing khot ka jong BLEI ya kata ka jing syakri ya ka kam ka jong aku mengata ka por ngin penken mau ka ka jing sisa sepang ka jing ai ka jong BLEI ka ba pelak ken ya pi ban yang angin syakri ka kam ban syakri haru ka bakut ya kata ka kam ka ba try la khot yang ni ban pendep BLEI unyo ban kerku yang lang bagai ka jing slok ka ka por Ngam Pynlehnohei ya ka jing ai BLEI Patau bau apostol Paul so to syai badai tang ka jing ai BLEI kaba penyo hangi ya ka lat ka kabu angin long kenong ya trelem ki jong BLEI ndai ki jing tibit jongi ndai ki kardan jongi ndai kanu kabadon hangi handai ka jing ai BLEI long yangi angin yo ekalat banya trailen baru BLEI maka taka juk ka jing ai kabawan ra ikabakum ka takalat kada ka jing ai ru kabawan ra ika jing pela pat yang apa dia pi nama daga bor jong ihi daga jing la jong ihi nginam la dalene ban pendep ya kata ka kam ka jong BLEI Rei ka jing ai ka dapiang ka jing ai ken ka jong BLEI ka penla yang ni ban pendep ya ka jing syakri ka bau BLEI la kot yang ni to BLEI un kerku ya ka ka jing slok ha ka por ngam Pynlehnohei ya ka jing ai BLEI ka bau pelak yang ni
ia ka JINGAIEI BLEI. Nama ka JINGAIEI ka jong BLEI. Kaay hanga, ia kata kalan. Kaay hangi, ia kata kalan. Mania tredam padu. Kata ka JINGAIEI ka jong BLEI. Kapela yangi. Man pendep. Ia kata ka jing syakri. Na kabanta. Kaburam jong. Doblen kerkui yangi. Nang bagani ka jing selok hari kapor. Na kabanta kaburam ka jong BLEI.